Perlok sini ngang pule ya kini ki komen bang keren ya tuh video menin ngain perlong ngam keren beng ya no nre kat kajing snel jong ngayat tu ngam lek hala surok ya ngam lek hala sih setai hapoin ngadon keren marwai hane ke sosial media karena ka rangsan sosial media belai ke jongpi ne pada dei ke jongpi ai sanan pada dei ke jongpi mo ai ka sertifikat pada dei ke jongpi mo kena platform sosial media te ke video ngaong ya PM dia tim ya telah ya nga arat keren kumno ro ngam ju telah ju tim ya piwe rei ngasu ya thu ya pi ya kajing snau jong nga bat kajing yo jong nga ya ke message mo te kajing snau jong nga ba nga dei ke ngalaong ya pi ngam dei keperti kata ngam dei keperti kata nrei ha kajing ngau simet jangan ngalaya tu MEP te nrei pipat kumno dekat telah pengen peni mentah pe no way ya ibhare nhớ ibha cũng đâu ông kana long stud uang cũng ta kana cái way na long stud balai ban ya thôi ya ka ban ak hakane ban yatho ke hane social media balai mlong balai ka jong phi ka social media nga kat ka jing snau jong nga phelo phi bakwa pet em sa to balai vi pet ra kum so tanan kan tiêu sa jirong ada kim so tanan ban pet video jong nga kan tiêu sa jirong ha ka jaga pin comment try ki we balai habangam ya sya te nganong kum no he habangam ya sya ya kano te nganong kum no ngan hab batai syai em kanepan pi baya sya te ya sya king kano ka party la ka jong gajing ya sya la ka jong gajing sneo nga bangam ya sya te ngaya thu ya pi balai ka sneo se ngawan haying jong pi ngawan ya thu ne pi wan hi hane channel jong nga ne pi peng ka game ngan ya thu ya pi ka game don ka game la long kum ka game haba pi le je le ball je le football don bat barem bat ba job em Teo udon ke lala ka jong ke party em une we ya sha katu ne we ya sha katu tengah ro ngawan ha kana ka platform ha kana ka Facebook ngapan mi ya kita ki jing sneu jong nga ya no ngan karsan ya no ngam karsan balai ngam don hok ban ong kum da te kum ka party ro kano ka party bangam snotanat tengah la ya thu em ye pi kano ka party bangam snotanat tengah ya thu ya pi em tangwat juan telar lada pi lada nga ngapus ke ba balai ba ngam tanga mo bapus baro ke YouTube kano ka kajing keren kano kajing meeting kano ka ero ha YouTube pinjo ilut te haba kilapan mi ha YouTube tenda post pan mangangan sa tala manga balay manga se mo balik ring ha kato
Hatu je kami. Dai mamemo. Don kum mamehi. Sajak burom ko to parti jong me. Katu like ben itu nong yalam jong me. Te me asyat. Me sobang bagasyat he. Me sobang bagasyat. Habau kento tu nong yalam jong me. Te badai parti jong me em. Ngaro ladon bab kento ya parti jong nga em ngaro nganam island tang 5 juta pat ya me. Kon ga sipia stangka. Mela try mat mela don license ne bantla. Ne ulai license bantla ya me ne. Unong yalam jong me ulai license ya me ba mentla. Peni ka license jong me bau ai ba men bantla ya kibriu. Bale me saja ma me ne. Nega sosial media ka jong me ne. Me bantla. Wei ben ginong yalam jong me te bha. Lala ka jong ka jing sngew em, lala ka jong ka party jing sngew ngi yaro. Tang de ban tla, de ban ben. Dah ba pip la sedang sua. No hilam mame ban ben te. Nga ben, ngam keren ben nga supan sngew ba nga ong. Nga hagi de kisnem mensua ngala full mut ban support rela yo ya ke jing ben briu uli dar jong pi long so mia te nga simen nga kren ya la de nga ngam ben re no te piawan tla kumne ndai tang beru labon he lek pan license no. Yo men yo ban tla sla barok ya kita ki brew.